Kawai kasumo kabadan ya nomor ML not sanje nreu not asan kamami na mau kurwat benek shanong kan ba kalahap no ha kawai ka jaka bolong riat hajan kawai ka jingking yat kali hajan madan saisnat maulungwir southwest khasil seswek katkum kitolong khubor balai thu kani ka jingja kalaja henne ka janmiet jong ka khat khandai tarik unai lur ha ka por kumba sau shiteng ai ha kani ka jingja kumba khatwei ngut kibreu kilamin sau katba arngut pat kilamin sau jor kan thup yu nongnya ka kali ya kini baro lapan kit no syasi si mau kurwat katba ya ki arngut pat ki balamin sau jor lapan kit no wut syasulong banyo ya ka jing sumar ka bakhambiang Saya tak kencang dah. One right upper cheek. Sangat.